Kane ka dei ka story na ka film Final. Hapoh kawei ka high school, u Rabi u la shah lehbeiñ ha u Bradley bad u Bernard. Namar ba u dei na kiwei pat ki jaitbynriew, bad ka Emily ruh ka shah lehbeiñ ha ki lai ngut kita ki kynthei, kiba kyrteng ka Heather, Bridget bad ka Kelly. Uwei u para khynnah skul uba kyrteng u Curtis, uba ïadei paralok lut ïa baroh. Bad u la ong ïa u para klas jong u u Rabi ban leh ïa ka video shooting. Hynrei u Bradley bad u Bernard ki la insult ïa u Rabi. Bad ki la pynpait ïa ka kamera jong u hapoh ka skul jong ki. Bad u Dean u la wan ïarap ïa u Rabi. Hynrei la shah lehbeiñ lang ïa u Dean ruh. Namar ma u ruh u dei uba ïapher jaitbynriew. Mar ïa tip u Curtis ba shah lehbeiñ, u la dom ïa u Bradley bad ïa u Bernard. Ha kawei ka sngi ki shi paralok kiba dei na kawei ka jaitbynriew ki la ïalum lang bad ki la ïa plan kumno ban revenge lane ban kput kylla ïa ki namar ka jingshah lehbeiñ jong ki ha kita kiba dei ki trai ri. Hynrei ban pyllait tang ïa u Curtis namar u dei u briew uba bha. Ki la pynkhreh kawei ka costume party ha ka ïing sah wai jong u Dean. Ki la khot ïa ki para klas baroh ban kin wan ban leh kmen ha kata ka party. Haba ki la wan, ki la pynkhreh ki jingdih ba khleh lang bad u dawai pynbuaid. Hynrei u Curtis ruh u la poi lang hangta. Ki hap ban sdang ïa kata ka plan, wat la don ma u ruh. Ki la teh da ka mask ba kin ym ithuh shuh ïa ki. Bad haba ki la dih ïa kita ki jingdih pynbuaid, bad ki la samthiah khlem kyndit bynriew shuh. U Dean u la pynkyndit ïa ki. Haba ki la kyndit, ki shem ba la teh lang da u kynjri ïa baroh, khnang ba kin ym lait phet shuh. Hangta u Dean u la pynbna ba kin torture bad lehbeiñ kylla ïa ki. Ki la sdang ban kput kylla hangta. Bad mar ïa sdang u Miles u kren sarong bad kren kop ïa ki. Bad u Jack u la siat da kata ka kettle gun, kaba pynsat ïa ka dur bad ka khohsiew jong u Miles. Man kiba dep pynshitom ki la rah ha kawei pat ka kamra. Ïa u Tommy la pyllait bad phah mih noh. Bad u Tommy u ong, ngan sa wan ban pyllait ïa phi baroh. Hynrei haba u Tommy u la mareh sha khlaw, la ap da ki lai ngut ki paralok jong u Dean bad u Rabi, kiba ap shrip lypa. Hynrei la pynap ïa u da ki jingriam, bad u Tommy u la ngat ha kata ka jingriam. Bad la pynshitom ïa u bad la rah biang sha ka ïing jong u Dean. Ha kata ka por u Dean uba kah dur khmat ïa lade, u la ong, phi lah ban lait phet, hynrei phin ngat ha kata ka jingpynsaja kum ïa u Tommy. Hangta baroh ki la tieng lut. U Bernard u la pyneh ïa u Rabi, bad u Rabi u la dung da ka wait ïa u Bernard na tyrpeng, bad u la pyndih da ka dawai kaba khleh aksid. Bad ka Emily ka la dung da ki thyrnia na ryndang bad shadem jong u Bernard. Bad baroh ki la peit ïa kata da ka jingtieng. U Rabi u kwah ba u Curtis un lait im, bad u la pynhap tuh ïa uta u shabi hajan u Curtis. Bad u Curtis u la plie da uta u shabi ïa ka jingteh na ka kti jong u. Bad u la phet noh nangta. Hynrei u Dean u la siat ïa u Curtis, bad u Rabi u la khynñiat ïa u Dean. Namar u Dean um kwah ba mano mano kin lait phet na kata ka kamra, ïoh ka sa buh jingma ïa ki. Hapdeng ka jingïaleh, u Dean u la dung ïap ïa u Rabi, uba dei u paralok jong u. Ka Emily ka la sngewsih eh haba u Rabi u la ïap noh. Bad ka jingkput jong ki ka dang bteng. La shah teh da ki kynjri ïa ka Heather. Haba ka Emily ka la tah da uta u krim ba la khleh bad ka aksid na ka dur khmat jong ka Heather. Haba u Curtis u la phet nangta, bad u la pan jingïarap na uwei u pulit uba don duty ha kawei ka khlaw. Hynrei la shah siat noh ha kita ki paralok jong u Rabi bad u Dean. Bad u Curtis u la phet nangta da kaba shim ïa kata ka pistol na uta u pulit uba la shah siat ïap. Bad u la phet ban leit pan jingïarap na kawei pat ka ïing kaba u shong uwei u nongsiat mrad. Bad uta u nongsiat mrad u la tharai sniew ïa u ba u rah ka pistol ha kti. Bad u la pynap da ka suloi ïa u Curtis, bad shoh da ka suloi ïa ka khlieh jong u. Bad la shah teh da u tyllai ha ka shuki ïa u baroh shi miet. U Dean u la pyni dur ïa lade ha u Bradley, bad u ong ba u la shah lehbeiñ ha ki la bun bun snem, hynrei ngi la shu shah. Kane ka dei ka por kaba kin kput kylla noh ïa baroh. Bad baroh ki la law ïa kata ka mask. Bad ha kata ka por ki la pan map ïa ki ïa kaei kaba ki la leh, bad ki kyrpad ban pyllait noh ïa ki na kata ka jingshah teh. Katba ka Bridget ka la pan map ïa ka Emily, ba kan ym pyndykut ïa ki shympriah kti jong ka. Bad ka la phah khap pyndykut ïa ki shympriah kti jong u Bradley, uba dei u samla jong ka. Bad ka kyntait ban khap. Bad ka Emily ka la phah khap ïa ka kti jong ka Bridget. Ka la phah ban pyndykut ïa kita ki shympriah kti jong ka Bridget ha u Bradley. Bad ka Emily ka la tah da ka krim ba la khleh aksit ha shiteng jong ka dur jong ka Bridget. La shah teh ïa u Bradley ha shuki. U Bradley u la pan map ïa u Dean ba un ym pynshitom ïa u. Hynrei u Dean um sngap. U la dung da ka tari na ka met jong u. Bad u la pyndykut ïa u budlum jong ka met jong u. Uta u nongbeh mrad u la leit hi da lade ban leit peit ïa kata ka jingjia ba la ïathuh da u Curtis. Haba u nongbeh mrad u la poi shiteng lynti, u la ngat ha kata ka jingriam. Bad u la thiah sha madan kum u briew uba ïap. Ynda la poi uwei u khynnah nongap uba dei na ki group ba shah leh beiñ jong u Rabi bad u Dean. Bad u la khylli ïa u. Bad u la dung ïa uta u khynnah ha kata ka por. U Curtis u la bthah ïa uta u tyllai ba la shah teh ha shuki. Bad ha kata ka ïing jong uta u nongbeh mrad, u la phone ïa ki pulit ban ïarap ïa kata ka jingjia. Katba u Curtis u la wan ban ïarap sha kata ka jaka, u la lap ïa uta u nongbeh mrad ha shiteng lynti, uba shong hangta hapoh khlaw. Bad uta u nongbeh mrad u la ong ba u la bakla ba u khlem ngeit ïa u nyngkong. Bad u ong, khie leit ïarap noh ma phi, namar u la mynsaw ka kjat jong u. Katba u Andy u la mut ban ot ïa u thylliej jong u Riggs, hynrei la poi u Curtis, u la rah bad ka pistol. Bad u ong ïa ki ban phet noh nangta, hynrei u Dean u pyneh ïa u. Bad u la siat ïa u Andy. Bad u Curtis ruh u la shah siat kylla ha u Dean. Bad u Curtis u la kyllon sha madan. Bad u Dean u la wan biang ban siat biang ïa u Curtis, ban pynïap syndon noh ïa u. Hashwa ban un siat, la siat kylla da ka Emily, ba kam kwah ba u Curtis un ïap, namar ba ki khlem don daw bad u. La ïohsngew ïa ka siren jong ki pulit ba ki wan. Bad hashwa ban kin poi ki pulit, ka Emily ka la aiti ïa ka jingim da kaba phah siat ha u Jack. Bad u Jack u la siat ïa ka Emily ha kata ka por. Bad ha kata ka por la wan poi ki pulit. Bad u Jack ruh u la siat noh ïa lade. Bad kine kiba shah revenge, ki la don ki dak sah ha ki. Bad ki la kylla long anna ha ka jingim jong ki.